Kamau pait kadai ka jaka ka ba itenat kabadan hatru kitendong riat ka senong rangthong kalong ka jaka ka mamadan plang bat madan mausiang nakani ka jaka la bani I ya ka themriwar nadu kenyong mauput domsken penem saw shadu ri Bangladesh nangni la ru ban yu I ya ulum yau pau syari lum garo syasep ngi bat ulum semper syapang mengi kamau pait kadon halintirem nilentikjat balait na rangthong shanong kenba bat sarin kinong leit nangwan kimla klem na songthai hangni hamau pai ban pei kai yaka bat kham tam ban sngap yaka jingriu kumbatit baji habapan hap de kimauret hapo kani ka khap mau pai kani ga jaka kalong ka ba ithiang si sha ban pei nolo kata ka khap mau arliang kalong ka ba jiliu hnrei watla kataru dangla ban kam na siliang sa siliang haki jaka bat habaro arliang khap kalong madan bala bani lekai kani kamapai kadon hapo ka khandori kanti ki arkor ka kurs imli saukpo bat sanglen domauli maharam palatip kerteng kumi kani ka khando kari duwar arkur sanglen bat imli harang thong area habakren nolor kani ka jaka mau pait umentri snong karang thong uba pi nadan ulong ba ka snong kala angnut boro sikata banyo ekachirap nakitra sarkar ba per ban penlong yaka kum ka jaka jingo kai ulai thuru bana ka por ka snong kala sakhi ba bon ki bru ki blawan jingo kai ya kani ka jaka nakaliang jungi kum ka snong lengba ka ekstip dorbar jong ka snong hi ngilaiwan shikni ka jaka rangkat bat ki rang ba kur kum bangitip ba kani ka jaka kadika kajaka jong kakur sangleng bar kas imli saukpo hangi po kahimam haram jongi ki bolong trai ya kani kajaka ten mar kata nak lian jongi kum kasnong da kajing su jingmur rangkat lembat ki kitei girang bakur hakapor bangiwan hangne kalong ba ngilai kren sunguthu ba la IT hangi kum kasnong ya kabangin sim ya kani kajaka ban penlong no ya ka kum kajaka jungok kai perthei te kani ka jaka ngelaman ong banang ni ha ka surok ka bangide ban hiar kali menta kadang jengai kumba arpsan mit hamngiai suki ya kani kalum madan plang ngane te bat kum juruk ladang iniai syati syapo kan long ba ngini kendu ya ka surok ka banle sya no kan ba seren ka ban jengai tang kumba 10 minit nang ne ya ka ka ban nak lang jongi kum ka snong ngila angnut bro sikata ba lakatu kat nesin ngila wan ban pek ni kajaka nak pata kumno ba nginyo yak jingirap lang ba kitnat sorkar ba fer ban penlong yak kum kajaka jungok kai nama kani kajaka ngila pan ong ba kala kham slam hi yak bang layo yak khana pateng yak bang ngek ban nakaliang jong I bobu esis imli insa batai company ha ka bede bagata te kumakalong menta nakapor ngiyo iba kibabon gibriu kilayawan sa kajaka te hawapek yang kajaka kalong ka ba mapat nakabenta kinongwan chungo kai hangni namar ba kumakalong menta kani ka jiliu kani ka tliu kalong ba jiliu do kata ya kabalangin pet ani ngimi issue ya ka try jong ka te kani ka mau kalong kumni hi bro sauliang kidon gi khana yo lese ba kiwan ban chungo kai ni kini yar set na siliang kan long kajing mensau nom ta jongki tengah kerpat banong ba lada nakliang jong ki bor sorkar kinirap yangi ka snong rang thong ba kumno ngila ban penlong ika kum ka jongok kai kan long ka jing mentoi nakabenta jongi kum ka snong berkadong ka than hiru borokowe katkum gejithu jongba esi simli urang bakur jongka simli ubaderu kumu cerman kariwa duar arkur sanglin bat simli mahram simsim lakhot yakatei ka jaka maupai na ka jingang ni jingpai arliang jongka mausiang bayar ka ba ka jingang kathliu kolong nadu sipot hadu laipot ai khat praspa handai punyo kata ka ba ngi penskem ba kanika jingjia ka jingpai jong kanika mau kala bandai ha kata kapor namar ba haba kmi ba pet bat naka history jong ka sinong kanyong khamtam namar hatrai jong kanika riat mo pai hatrai jong tai u lum lang barai kadon kawi ka sinong bakhat kerteng yaka kanong baw andre hadin jong ne u
hakani ka jingjia jong uni u jumai ba kat snem khat praspa khanai punyo kani ka snong ka hakajing tua jong kini ki lum don ro ki ba ki bri ki ba la yap tikala don ka jings ir jong kinong song snong bat kila dakajing wan po jong ta usahep pareng u Reverend E.H. William ula yalamno ia kita ki brig bedang sa na nong bau sya kenyong ti ka history jong ka snong kenyong ba kabalang kenyong long ba kalong hapen ka snem siajar kendai spa iwei kendai spa ar kumta ti inget ba kanika mokpai segala jia hakata ka jing khnyu jumai kabala ang pat kiniki mau siang katni tika jing jeliu jong kanika mokpai ti namar bumla ia ka banyu i hadu katno ka jing jeliu sya ti sopo andai bangi pen hap mau kamtam mensua ba dang yerit mangi ka abang ipen hap mau ka simpor da ki sekon banyak sneu ya ka jing riu santanat kumba tit beje seti sopo bat haba sange ayo sneu ba kapoi batungku hai kinja thueiro ba yo sneu ba mahap hapo umau ti mla bantip ka no ti ka jing yar jongka jadi setai sepang mingi dimat kan poi setai sa hadu kanika podba tayu ka ba don ru ki ba lalingam seti satrai bang ba ka don ka kenja siap seti sepok krem payar nang ni hadu menapoi hadu hangtai ha utip laj pernon kalentirim balaj renikor kaman poi hadu ka surok ka ba menta setai sa dasar pilang ti henry kanika jingyar jong kanika lenter jong kanika mopat pede kalong ba kidon no jaka ki balong kharai setika kalong ko ba khet no na koi ka kharai se koi kharai re kanika peteng ter sedu setai sa jan tip ta setai setip like pernon kata kalong ka kajing batai longkot sepang kanika kajing pat jong kani kamau ka ba ngi nginget bat ngi pensong nongrim ti nang ni na mo pat ngi la bani i saudong la la ya ka ban wan ra ya ka muka tourist spot la dang yeng tai sepang mingi khendiat ngi la bani i ya kai ki thanyuar pajut mau sanram sadulum semper kalum khasistai sijrong te nang ni rungi i sedu stai sa lum yau pau baladang niang ti harum khendiat ini i ka war mopot kenyong dom scan sedu sa ti sa Lithem Bangladesh nang ni labani i kendiang ya kini ki jaka kalong jaka ka ba itanat ya kani ka itanat jong kani ka mopat bat jong kani ka terong mopat bani i nang ni ya ka jing itanat jong kani ka luar banang ni lai i kendiang ya ka temriwar kuma sinong kenyong nongna ngunrau ka mopot katai satai siliang ka han pendan sosau pemblang sadu sya temri dekhar ka ba Bangladesh ke bengi i katai kendiang ke balongkum ka duriau ke de kawa kungi ke balak poi hadu Bangladesh nang ni la bengi i sadu sya tai sya rilangan nongjeri mat sadu ki rilum karo